benta kasngi nagaliang jongi ki artli ki sing jong ki nohikai hapo East Janji District kata ka Janji Hills Lower Primary School Teachers Association Clear Unit kepada ka unit jong ka All Meghalaya Primary School Teachers Association lani Amsta but ka Meghalaya SSE School Association East Janji Hills District Unit ngilawan ban Let's Summit but yakendo ya i Sub Divisional School Education Officer hakabay day bat ka phang halor ka jingpen tray kam ya ka GPS map camera bat kumjuro ya ka UB attendance apps hakabay day bat ka attendance jong kinong hikay hapo East Janji Hills District kaba kentup na do kinong hikay SSA government non-government deficit ad hoc kiba hikay hakakerdan elementary level kanong rim kaba nagaliang jongi ki arseng ni kendo ya ISDSEO kalong hadin mangilayo ya ka complain nakibabon ki para nong hikay ki jongi hakapay day bat kini ki apps kibala pentrekam nakaliang jong ka office jong ISDSEO kumjuro na ka office jong district mission coordinator kabanong kong kajing kaba para nong hikay penpao syangi kung kaseng kalong ba nakaliang jong ka office kala register but share yaki personal details jong kinong hikay hapo jong kaneka UB attendant apps kapadai ka software kabala shna da ka UBTech Solution Private Limited claim da yo ya ka concern lani ka jingbit na kinong hikay shwa ban share yaki ki personal details jong kinong hikay hapo jong kaneka apps nata shushu akaba penlengo i kibabon kinong hikay kalong ba hadin ba nakaliang jong ka office kala shu forward da ka link nakbanta ban pentrekam yo new apps anda kila download yo new apps kila login ka number ka phone number ni ka personal details jong ki la dep ban register lupa nakaliang jong ka office kuma umane klem da yo ka jingbit naki para nong hikay kanir kolong ka way nakabenta ka ba nakaliang jong ka office kala violates ni penkeng ya ka right to privacy jongi ki nong hikay ni jong kino ki songsinong ti nong songsinong hapo ri India katkum ka mandates jong ka article 21 jong ka constitution of India kabaar ka ba nakaliang jong kino hikay kilpan paw ya kajing singi ki arseng kalong ba kibabon hi kino hikay kidang pendon kam ya kini ki handset ki barim bon nakiparano hikay jongi ki klem pentray kam ni ki smartphone ni ki Android phone henry ban pentray kam ni ban download yaw ni UB attendant apps kidon kam ya ka smartphone kaniro kala bo jing ya kinong hikay but kapag penshifting susu yik paranong hikay kalong ba kila yo ya ka jing maham no office balada kim pentray kam yaw new apps kila ban syabat ya ka tulop jongki nani hadu ban sya terminate ro naka service jongki kalong ka ka bangi kum ki seng ki bape ja kajing jong kinong hikay apo East Janji Hills District ni sokhya ka bay day bat kani ka benta kabalay ka ba kinong hikay ki penpaw kajing kalong ha kajing bom don ka network kamtam haki thai nong kendong kumban sukdeu hapo huria porkhat saipung bat kiwe ki benta hapo East Janji Hills bon ki benta ki ba kinong hikay ki hikay hakitu ki jaka kilong ki jaka ki bom don network tingim tip nakaliang jong ka office shwaban pentrekam ya kani ka apps kala le survey ne em ba kijaka hapo East Janji Hills kilong ki bala biang network yo ba kila deble yo ya ka survey yo ba ka jing survey jong ki kila ba baro kijaka hapo East Janji Hills kilong ki ba biang ka network nakataka daw ki pentrekam yo new apps kabasaw kalong ba la pentrekam yo new apps claim da khot nakabenta ban yakren ni ban discuss ya baro ki stakeholders ki badon hapo jong ka district East Janji Hills district handai la shupen trai ka mukmak claim da discuss claim da ya peliu jingmut ka ka outcome ka ban mi nang ni anda la pentrai kam ya new apps pat kum ta ter handai la shupen trai kam bai la i kum bakila le diktator ngila banong ha ka bai ka benta la shuk nyon bai nyingi kinong hikay by force ban pentrai kam la ni ban pentulun yaw new apps ubana kaliang jong office kila pha syangi lengbak ka link baki share ki WhatsApp kapasan kalong ba
kibabon hi kinong hikay kimpat aware ki advanced technology kibamenta mo kibabon hi kinong hikay kimnang hiro tang ban download yung new apps ban pentray kam lele kalong kabae mar kumbang menne baswa ban pentray kam new apps ka training ro ki claim code ka awareness program ro claim ai handle shupha be ta ka link shupha be ta ka link but laptha you kinong hikay ban download yung new apps but ban record ya ka attendance ka jongki hakapon men step pat kum juro hakapon men meet mandala why school pat kaniro kala bo jing ya kibabon kinong hikay kumbang menne ba ladamle yung new apps dam pendon kami new apps kala don kata kajing maham na kalian jong office ba kila ban syabat katulop ani hadu ban sya dominate ro ya ka service kaban riu kalong ka ba habangil persang banwat jingtip na kuwi ki district hapo ka jela Meghalaya ngilap ba yung new apps la shoot pentray kam tam hapo East Jainti Hills district henry shakiwe ki district hapo Meghalaya klempat pentray kam yung new apps kaba pelango susu yang iba nakaliang jong ka education department jong ka sarkar Meghalaya kala de launch na ni kala de penmi yung way apps ubang itip keteng kumbu Mac Teams dan ni kata ka teachers information management system kabangi hapan update yak attendance jong ibat kuwi kibenta padon kam jong no hikaya hapo jong kan ka software kabala generate pat kabala launch da ka education department jong ka sarkar Meghalaya hari kendit kenstan kala penlengo yangi kinong hikay bala mi sakini ki artri ki apps kata ka GPS map camera apps bat ka UB attendant apps hapo East Jainti Hills district tengi kum ka seng jong kinong hikay habang ilayo yakini ki complaints kuba kedeung haneng henriu teli menin ka santrik jong benai jun ngila songkerki ya ka jingelang hapdeng jong iki arseng patakawai ka sur hatin bangila ya tai sani bahaya kani kamat takawai ka sur ngila shim ya ka rai bangin legbo ya kani ka jingcho bat kumjuro ban ya kendo ya i SDSEO bat ya DMC ka baidai bat kani kamat te hakani ka jingi kendo jongi bat i SDSEO nakaliang jong i ila penpau ba yang menta imla ban ai kano ka jubab hakabai dai bat kani kabenta bat ila panpor nangi ban ai por i ba insa shong ka meeting bat ki staff ki jong i contribute di yo DMC BMC pat hadin kata insa pentipat yangi bat ka kinsa khot syakami jing kren hakabai dai bat kecik penekam ya yakini ki artli ki apps kabaar mening ila shim ya karai ba kat empat la ban ya kren ya kani ki jing jong kino hikai ngila shim ya karai ba nado menta kasngi nado kasngi ka ba ngila wan ai ya kani ka jing tho sha ka office baro kino hikai kata kentup nado kino hikai SSA ki government ki non government ki deficit ki ad hoc bangin sange no shisendon ban pentray kam lani ban pendon kam ya baro artli kini ki apps kata yo GPS map camera apps but UB attendance app kabala tha na ka office tat hadu ba ka office ka code yangi saka jingi kren bat kaniro lada hadin ka jingi kren lada ngisngau ba yo new apps la sngau don kam ban pentray kam te ngin sa pentipat da kumwei tat hadu kata kapor ngi kirpat ya baro kino hikai hapo East Jainti Hills district nado kino hikai SSA government non government ad hoc pat deficit ba nado kani ka klimat ka bangila wanbo ya kani ka city but nado lasai terter bangin sange no sisindon ban pentri kam ya new apps